ba jong ka jing yal jong ka ri bat ka jai penrio ka jongi amdan ka wai pat ka daw manong pi ka daw ba bangi duk ka daw ba bagi kena jongi kimyo ya ka jing pole ka jing ka babiang ka skol ka babiang kimyo haba pang basitam panyo ya ka jing sumar ki babiang ki nong rap ki o bat ki wai ki batrai ki wai ki kam ki nong hikai ki pantia surok panyo ya ka tulok la jong ki nong tre honga kimyo tulok kinong tray asya ki o kilanyam bat shibun tang ki jing o tinya kay kadaw kaday kataken kawang om ka sensar ka kada haba ka deko ka sensar ka kada habang idon kata ka sensar kada kabam don ka jing kitre ko ki prolok be haba kata ka sensar kada kam don haka ya kata ka jing kitre ya ka ban sandur ka sensar kada kabam don haka ya kata ka jing yo ijngai kung no ban le nanta nagawan takala shay karay kami ko ki paipa kabala po yang i kum kacala agata ka benta bangidan shatraido batkom urang ba ubayat rengkat bat kani kacala agarata natam nga ya kani kacala tangkat sambli gismi na he mga nalai i hagi por kana nai i ka por samla bat mentan dalam ba nam poi berkhat bagani kacala ka ba it ka jongi kaba menswa ngaju susarom Bangade unong song slong jong kajala Meghalaya. Nay menta nasole ran watang bon ong bangade na shalom. Shalom ka way ni shalom inang ba ki bachakriatam. Shalom kabla bananam kum kataga Scotland of the East. Nay menta shano kataga nam bakaburom jongka. Nga kadrong hanga kamun sim bandong ban bitaw nga bu ya kajingkali balay kalong kumi. Patay na takadaw kajubab ka mga siyam kalam abaduko higa sensar ka kada ka taklot ya baro gombalong hakilong yilong sem ka jongi ka khalemat ka bangi i bahak ta gilong yilong sem ibalado ko pare na ka kme kimdom ka jingkit kre yala ka jong ka yin ka sem ka jongki ka bo ka jingma ya ka lawe jongki khon ikti ka jong ka tu ka long yin ka ta ka dei ka jing shisha ko ke pai ba bat ya ka ta politics lani ka ta sensar kada kabahang kajing snoto kajonga para kajing snoto jongi kung kinongilam jonga voice of the people party ni snoto shaikada baga politics lani kata ka sensal kada ka long shibanta jong ka jum ka jonga bajongpi ka bangim la banlat hayanga sam ka don hasnong thao ka don haki balang ka don haga jalla pada ku pothai borok we ka don kata ka de kajing snoto jongi tambah ka eka politics ka bangila mat haga ni ka jalla ka jongi ka politics ka bangila mat haga jalla jongi kare kata ka politics ka bam don kata ka jingkit kre kum mga panbyang kare ka politics ka bang perkhat tang yela desh me ka politics ka bawan ha bat shaw pai ba she sen haga sansnem ka politics ka bawan she sen haga sansnem bat ka bale ayu kata ka politics ka ba kularya ka beneng bat ya ka kendo kabal ke po baki kren na po kren sam snow kumwan jogot nain daladap ka baca kabaki juk kren bonsen o kershan yang aku kipat ba nanwan ra hapi ya kata ka roy kapa rai ka bas musik kalong nalapot kata ka election nalapoy hapo kata ki kerdan baki bat ani kata ki suki ka baca ikte kilanang roy nai upat ba unang yai par siai par denam dai negata pada unang yai par shepa aga por election kiwan banpen be ye pri badana